bahayeng hasem jong uba cherished feel thank you minta kasi baar ka khalai trek unailar arja arpsa ki lekan mau buram ya kalingku sngiam balai snem jong jingkla no jong u da ka belet bu sentio ha lum jing tap ka badan halau mali kum ban pen kan mau hang ni ba uba cherished feel thank you u general secretary baram ka HNLC ha ka step jong khalai trek unailar arja arpwe ula sha set yap ha ki pulet apo ka yeng sa jong uhi ka badan ha maulai kan tan masar ya kani kasnikan mau buram da ka babu sentio ha ulum jingtap jong uba che halau mali la penya da lightly ki seng bhalang bakun thop ka KSU FKJGP bat ka HNYF ya ka ba la wan ban yasnok ti lang ki weide ki seng bhalang kun thop ka HYC ka sur ka bri unyotram ka seng samla maulai pelun pat ki weide ki riu shiman ha kani kasngi kinongelam jong kitay kiseng bahalang bakun thop na ka KSU FKJGP HNYF bat kasur kabri unyotram kilapan pau ya ka jing ngulam sya ki bahayeng hasam jong uba cherished feel bat kular ru bakin yai don ringkan bat ki ha ka jinged kun ban penyo ya ka jing bishar ka bahong Buram ru yepi kisang balang beper badan hangni kalumpung jaka bat kunjuk pai ba hi barok kawe barok badan hangni barok ke prinyus badan ni bahing sam perlok perjar barok adap jing sokomen sasisen pan habangi ep befialum kumni pelun yang ni umat lum jing tep jong i men jonga kane ke pen pau sisa ngadap jing kemen ba songo ep ka pen pau ba pleng kum ke jan riu yim pisa e maroi sa mangnya sekman ningkong ning siam pen pau jing songo yo blai traken ra jingi belong Jesus Christ blai ngi ke jing start ke jing sampang mar ba penla ru ngi bingin poi kani ke chaka kumbangi long kumni mentah habede ba kani ke sngi ke ba mentah pen pau ke jing songo ru ya ke KSU FKGP HNYF mulai circle ba kloi ben pediang ngi jing terwa jung ngi king sem bikin sim kani ke bentah ke krau ban penya ya kani ke sngi ke ba mentah
kalingko daps kebalai senam ke jong ke jingklat no jing ilet share starfield tangkio bamkwai hadwar ublay mas ngongo ru ye kisang balang ba pero per ki pai pa ki bahi yang besam ki media ki press media lagi long print media ni ki electronic media ru kumjo ki badan hang ni kumjo ru ya kisang samla mulai pulun kedan hang ni kesur ke beri nyutrap ngi kedan hang ni apan pau ke jing songo ya ki ru kumjo to ublay ubolong utrai jing Yesus Kristus unang ai ke jing sta ke jing sampang ipi baro bapinyo ke jing sta ke jing sampang komno ban pentulun yiki kam ki jam ki jong pi habidai na banta bandawai ka dawba jong ke jai benriu kom ban chumat phang khindiat habidai bagani kasngi yamla ban klat yak e belajar lais nam men shwa kani kasngi khatlai trik agos arpau psau kadai ki jing dap kebalai snam ke jing klat no jing ilet share starfield tangkeu pam ka doblai akan mau kapin kan mau ngi sam lais nam men shwa habaki bor jong sarkar abangela banong kile no teroris jong sarkar hapo ke jengalang jong ujakpal sing danwa bat kat tu kat ningut laingut sangut ki polit khasi ki badan sunda jong palawan sim ban kini jendat ya gejing im jingi nasla jong ni ka perthai kani ka pen pau pat ngi pen remru bat hadu mentam ke yeng yemla ban pediang ya gejing le reu klau gejing kapelong kejing lek khau pot khau et ke jongki namar balai kiwan yo brio bom don shu watang kabor ki iktiaru bakan jo ong berbor kini kentien bat ngane ong berbor haba lada hummen jonga jen undalayap ha kamadan thma ha kejing khon ngakum parau ngan soi ai mangatep bahamadan thma kat bakloi ban pul yu trigger henry bapin suwan kumto habau brio dan syu akaseng lasong thai fishim kabu yang jinglong jing i baim dan syu kalat jing da menuru hata kapor fishim kabu pembani i asim bagani gede ke jing riben ke jongpi ya hummen jonga ya ka e ke belajar kisnam ba min shwa phimyo andrei phiwan menta dela dan stang marwai kaya kadang jai don dekat aduk kini ki por menta ham tambe ha ke jing khun jong ka yin ka sam no menta kata ka jing bisar hok ha ke jing khalat jong i ba chi kalian kejongi ka ni pak ka khobor ka ba sulam ngi tip ba kini lai sinam gidi ki por le se ki ba kimde ki basuk ya ka ing kesam ban ya kham tam e ka jing khun ya ka mu kudma ha ko dei bat kani ka jing sha sim no ka jing em jong ba chi ha ka kti jong kita ki riu ngoi briu bat min ya don rukat ha ki por ki dangwan ban ngi kmi lenti ba bana jorong hi unya idon kat bat kayeng gasam unang betin lenti nok tedau lenti ban hakwe kesning ngin sayo ya ta kajing bisar ke bohok kuble sibun baik Islam minta kita tulun sang ba wat ada kapor kalayai rei kumwei lagi prolog ba yajan ba ba che nga ngasngo ba kajing sawa jong ki tang sulai ka ba ka tak lelo sarkar kilas berhak ya kejingim jong ba Chesterfield tangkiu klam dei por kadang sawah hadu di sini benta but kat bagini ki jing sawah kidang sawah haki tendong skor kadang dei kejing ai bin sim ki samla jong gari ba kejai bin reu ban bot ya kalenti ka ba iba Chesterfield tangkiu bang kwai hadu rublei ila yalam habaro ka sijingim kajungi hadu bain daklat nakali ka selapate kani kasngi kapin kamau ru yangi ba ka jingsa kano leno kamdai tang kano tang yuru pai ba bom so ya ha bat ka rukom sha le donbor thombor sha san sha donbor thombor henrei kani kasngi kapin kamau ru yangi ba wat ki bor sarkar ru kidon hi kabut benle kam leno bat kajing khlab noi bachi kajing sha khat jubor kajing yem jun bachi haki tang sulai jong kita gila no sarkar kapen sisya ba sarkar ni khalaya jungi hateng kapendul kam ya kata ka banyong ka state terrorism kaba haka imlang salang haka riti sinsyar kalong gay ka susi bakum kani ka wanja ha kari ba ka jai benriu kum kani ka wanja ka jala me khalaya bat kum kani ka wanja haka yeng kasam haka pur ka jai jong iba Chesterfield thank you
makalong kalang kay kabangi haban penpaw be ikan tien penram ya kum kani ai kapor kan ya lais nam sos nam spos nam le hakum kani kasni ngilai bang pen kan mau be ya kita kilano sarkar ba kai ka pilale kalong kai kabang nyimna ban priang ban lek sidang yong ban ban selai kuli ya brio ubam dan hapreng kamet ka bukai ka bakia bar kata ka dei ka penulung mensiam ha bar kata ka dei ka bakta bar kata ka dei ka penbitar ya ibabun hang ki kun samla kata ka dei ka penbitar yang aku perlok jong baci bat kiwi perlok ki biajas bat baci ya kalong kai ka ba sumusi bat kani ka singi ka dei tan ka singi ban penram ya kata ka state tourism ka balale nak sarkar mi khlaya compare baci sila klat na kani ka perthai kendai ka dinjat ka jong pi nyin sanang ya budin bat kalawi hi ka pateng kan sekenmal bat ka sanang budin ya ka dinjat ka pi pila ya lam sekmat ka beli sibun Mesin jeng bak ceras feel thank you la syak tat jubor ha ki bre ki badai nong pet nong kmi ya ka an bat de han lor kani ka tau bangi ha kani ka si ya mi biang ban pen kan mau si pat ba ka bre nyol trap ba ka yeng la ni bak ceras feel thank you di ban yo ya le jong ka hok ha ni so dap da jing so si ka bakrau ban kan mau kani ka singin maru dei ru wen na kinong elam jong ka jat beriu ka jongi ngadong ni don rekat bat pi ka yeng kesam jong ba ceras feel thank you ba ni dang yai don rekat tat adu bangin da yo ya ka jing bisar ka bahok hoi ngadong menta ka ni ka kam la don po ka yeng bisar badan burom jong kami glia high court bat ru pat ngenget ba lada yu achmal kasap bedai terus bersyirkai ni iba ka sarkar India ka ile ban kam bat nrei kumno pat ba iba ceres sabab hidang sutrai ban suba bidon ketia nu kam pihak ban sim ya ka jing im ka jong i ditang ini kentien so ba ngan kentu ki yang kesamru bangi na kalyang ki kenhun jo ki laiseng in don rekat ban penyo ya ka jing bisar ka bahop bat nget ru ba yang bisar kan ai ka jing bisar ka bahop bat nget ru ba ka an kam jupet silang khmat yano ditang ini kentien ni kublai sibon kublai si hajar lu ka jing sokya banyo banylum lang hani ka klip mat unta ban kenmau brom tempangi i hagni ka laisam ka diklat ka jong i ko ban ong naka likely sem layat rei ka jing dawai ka hop kanyai jaw nak por kanyai bot nak por sak por kamba suk pen kenmau knyat yani u iba ceres bedai wei uru krau balalen ildi belajar di pau Islam nak benta banyak kun ya kejingnya bagi kenong rem jong kari berkajat beliau kakum kikot dolar baru ngitip syai ba kakum ke history kajing siap penyeso jebor jungi kum kajat beliau bat kari India hi baru kawai bagi i kani kajing semno ya kajing em kajong i bat kani hi kapin pau syai bagi jing ayai tombor nakapor sakapor jong kata ka sarkar nongwei yang kum kajat beliau hi baru kawai kiriu krau kila ban led kiriu krau kila ban sim rei kan mau ka hok kan nomja lanu ru ni sa putai jadi habang yang hani po ulun ditab ni ba ceres kan mau ni sisian pan kila bantak ya kamet ka jong i rei kan mau ya kamen sim ba sirang ba ya kanong rem ka jong i kan ya rasa hangi gun samla wei pai wei nakaliang jong i kum dikun hon sang halang ba ki pa ba bri nutrab Ngiyay dawa nakapor sakapor nakibor beripay nagbor jong kaan bakidi bat sistem merdor ya kibrek yu dengti ban khat jubor ya iba seres lais na mensha bat kani gajing ngiyay dawa kanay ngiyay penjul nakisi kipor ban sawan bat ni kwa kan sai pigi gasam bat nung sulong marway bat wanum sulong marway bat ngi gum kinhun kum gajat beri bakway indan kalang bat pi hadu kasingi bat pinayo ya ka hop kedoping ko yang kesampi